Kashiti jing e naukpa. Kikintin ki ba pinyo sungo menta kilong ki ba shisha. Kin pin kala ya ka jingim ka jongpi lada pi padyang yaki. Naba kilong na ka donut jong play. U e je pi. Kani kalong kashiti jing e na u shapi. Ko khôn ba e chong a pila ban i thu yang a nga tip lut chapang jong pi nga tip aba pi shong pat aba pi yang nga i thu ya kilin ti jong pi paro wat ya unyu kle jong pi paro ru nga la nyau namara thaw ya pi ha ka dur chong a hanga pin im bat pin ki bat pin long de namar phi long u lani ka khun jonga shaba an pun ye phi ngala I thu ye phi ngala jit ye phi shwa bangan pin long ya ka per thai shamla tha bakla ye phi nabai ke sngi ke jing im jong phi la tho ha ka kitab jonga ngala pentik nai ka por ban khai phi bat I put ka chaka shong jong phi nabala thau I ting bat phlai phi ngala top ya phi ha ka po ka kmi ka jong phi ngala shim no manga ye phi na ka po ka kmi jong phi nga ngam changai na phi lani bitar ye phi Henry ngalong ka ching it batap biang bat ka long ka ching ang nu jonga ban thesh lei ya ka ching it jonga happy namar philong u lani ka khun jonga pat ngalong ukpa jong phi ngala ban ai kham palat ban ka ba ukpa baha ka do ula ban ai namar ngalong ukpa bachanai ka jing ai ba bha paro kalong na ka khti ka jonga namar ngalong unong pendap jong phi pat an pin biang lut ye ki jing dam kam ki jong phi ka jing thu jonga na benta ka lawe jong phi ka long ka badap ta ka jing kermen namar ngala iet ye phi ta ka jing iet bam chukut kijing perkhat jonga sapang jong phi kilong khambun pan yusiap harut keduriau bat ngan lek men halo jong phi da kijing ruai nganam sange ban le bhai phi namar phi long kijing ker chau bakodor jonga ngan pen scam ye phi da ka tonut bata ka men sim jonga paro bat ngakwa ban pin iru happy ya ki ki ba kraw bat ki ba phla lara pin wat yanga dala ka tonut paro pin sham yanga to pen sngo bhai la di ru hanga dengan ai happy ya ki jingkwa ka tonut jong phi ban ngala ban le khampalat ban ya ka ba phila ban pan namar ngalong unong pentengen bakrau jong phi ngalong ru ukpa ba pentengen ye phi haki por jing si
haba phi pat tonun ngalong hajan jong phi kumba unang aplang brot ura ya kilang brot kumta ngara e phi ha ka shadem jonga ha ka wei ka sngi ngan nyat no yaki umat jong phi paro pat ngan ba lut yaki jingjin jar ba phi yashem ha kani ka pertai ngalong ukpa jong phi pan nga eat ya phi kumba nga eat yo khun jonga u jisu ha u jisu la pan pa ye ka jing eat jonga pan nga kwa ban ya thu sha phi bangam nyong no ya ki pop ki jong phi u jisu la yap knang ba phin la ban don ka jing ya dai pat nga ngala the lut ya ka jing eat jonga knang bangan yo ya ka jing eat jong phi lara phi pdiang ya ka jing ai u khun jonga phi pdiang yanga kam don ke e ru ka bala ban pin ya khla no ya phi na ka jing eat jonga kala ka bamut bat pdiang yanga bat ngin risa da ka jing kemen habeneng na ka binta jong phi bat ngalong ukpa bat ngan yai long ukpa jong phi ka jing kali ka jonga kalong hatu phin long u lane ka khun jonga ngadang yai ap ya phi uba eat ya phi ukpa bat ublay ba krobor Sngopa wat klet ban subscribe like bat share ya barok ki videos chungi kublish bo